Ka Menteri Sorkar Bapet Yakatanat Ka Ain Dr. Marzal Amprin Lingdo Habakan Tho Tenge Halo Ka Jingsha Thambor Mutirang Ba Ka Jalla Hakamiet Ka Apsauterik Mentau Benai Naitung Hatura Kadei Namar Ka Jingdon Jengki Parti Ki Badei Na Sabar Jong Ka Jalla Megelia Ki Belawan Ra Langru Ya Rukom Trekam Ka Baki Jule Ya Ki Kampentriam Haki Jalla Bagi Te Ki Parti Ki Don Kuman syukudo bahaka apsau terik mentau benai naitung nakaliang jong menteri rang ba ukonrat ke sangma lembat menteri bape yakatnat public health engineering PHE lembat ki sang balang ki bala penlong ya jiki atura badawa nakasorkar ka ban penlong ya katura kum kanong ba telang bat kumjuru ya rukom man pentrekam ya ki roster system Hadin ba kejelang kamsyam lapoi syak jingpen huni pai ba kensan kalami kecing kelumar ha ka ba ki pai ba kila sedang banther mau ha ka jaka ba penlong jelang menteri rang ba kabala poi ru shau pot basan ngut ki pulen kila mensau na kecing sya ther mau ha ki pai ba Habai keren bat kilap thai kubor ka Dr. Marzal Amprin Lingdo kolong bahagi por mensua ki parti ki badan hapok kejela ki treila ki jong ki kamram ha ka por election bat onda lakon ki atreilang na kabenta ka jingba jong ki pai ba kejela Henry mentapat na do balawan ke parti ki bomdei na po kejela ki wara langru ikor kom trekam ka baki jule ha ki jela baki don bat kal ongru ba ka jingdawa jong ka seng TMC ban penkriya kam no UDG bat SP ka West Garo Hills kan omla ban long namar baki saki satar leng ba ki jingring dur layo I sai kadar manu badan keti Ngidi kan mau baka jingja hapo dura hapo to besni ap sautere kadi ke jingja kaba ni kum kinong song snong nim dei insha di political parties ha ka jalla ka jongi abaro kisan ko wais nem ki belade ki judon kata ka jingje dei markaliang cordial relationship pong pin haring menta sendet ki wan kini ki party nong wai bat ki walam ya ketu ka culture jongki karukom penyan politics jongki ha ki jela shaba bat ki wan yalam ya ketu ka unruliness lani ketu ka jing pen klumar kabamlong kababhana kabata ka politics sa ka jela kasan perthai ngitep baro ni baro ni don lala ka jong parti sang perthai ni don lagi jong ki ideology don ki political parties ki don show opposition ki don ruling Andrei bapin wan lampat ya kani ga mafia ga jong ki bapin penhikai ya kin nong song jong ka jela ka jongi bangin ya kaja bat penmensau iwe tang na kadau jong ka jing ya per jong kata ka ideology jong ka politics jongi kan wan lam ya ka jing snew jong ka politics sa jela ka jongi ka ego ja po tura ni de ban condemn lut namar palai pi attack ya chief minister but pi mudur banumdan balai pi attack the ministers kani ka jingja kala ja mentala pun benar pi yu kumno ki don ki kanwon la ka jong kumno ki kren chapang ki politicians jong ki yu kumno baha ka social media ki kren kat bakimon ki le kat ka bakimon ki shu ya kren to lemda bakle ya kata ka jing kren ka jong ki kini berkuat din pensni ya ka san penting ka jela ka ni di ka jela ka baya ikut martaliang para san penting para political party nimju ya ka jaha ka to berukam ba lon mau ndrum ha compound jong ki MLA le kren kat bamon kani kam dei ka ba pat ni kum dinong song nim dei sha but ngakuburi ka ka baki pulet kilale nakabenta kitu kibadon ka evidence kadon ka video evidence baki dayeng baki daong bakni kibawan nakata ka parti ni ong ipi bapidei menta banyalek cetai banyalun mau cetai ki ai ka kiat namar lalap ya ka kiat ki bitor kiat ki babun ha itu kaladon ka jingpen ai ka syakai layu i ya ka jerken bitar plastik ke babu ya ka umpiang syara layu i kita ki match boxes ki babu ki ne berkat ki pen i ba kadon ka evidence ba ki layamut ban pen mensang yau menteri rang ba jong kani gejela ki wan da ka jingmu ban pen mensang kita ki bayar
protes ki bapan ya la jong di agenda kita ya song ba ki menteri ramba kita ya kren ngau thu umno ban ya chakman kami sabar pa dang don ki ba ki habak ki ong kini ki kenhon ki ba ya song chief minister bangin itho itai kamut ka don ka shisha kata ndai bala supun mudur menur Tingang ngau ba baro ki badon kti hakato kecing pun lumar berjing tu ban pen mensal. Ya u menteri dong ba don kam ban kem don kam ban pen ya taki an ki bagyang minum la ban bat ki griyo haka custody jong tu kulit klem don kanong rem ka bagyang. Bat ngas ngau ba kum kinong song baro pi don ka hok. Bakin protest, ngai bakin instigate, bakin temu ban penlumar, ban penmensal, ban penjular, di pening, di lapan thang, di kali pulut, lapan thang, di ambulance, lapan thang, di lapan pan, di jet, jongka office, jong chief minister, himla banya yang terus kom lapan berjalan. But kani ke political mafia, ke bang UI, ke bajuja, sekibai pat di jelah kani kani. Ni kiban lamlang namar kiban rong ha kene kaste ki jungi pom ki political parties kiban lamlang ni gitu di rukam petri kam juki ya ka politik sa jela nim dei ban sha ni ki dong song song ni dei perthing ni mat nim dei ban sha ai baki party sign perthai baro kin ya trailang lada pitrai na ka sarkar lada pitrai na kaliang persya ne baro arliang ni don ko wait kata kalong ban syakri yo pat ba ka role jong pi sa tai sa opposition ka dei kata ka role jong kini ki bidan government ka dei kata brai wat pon lam ka to kajing penlien ban ya show ban ya keren ben ban ya keren ko palat upot nama kambaha na kabenta ka jelak idon ya la ka jong ka melin bakin di mana kata dan lupa lah antara kubum ke situ ke jokti di mana pi kan pi man rei tang namar go ong mo pi suspend yuta ne wen yuta ka sarkar kam bersab ni kwa ke investigation halor kan ke jinja bakan long ka babit bat ngangas ngau bahaduk kat menta don kita ki video speeches balade record di bapenti ya kata ai bikin dawa mereka sarkar kam semua ban ni don kam ban len ban jurip ban wat kumno kalib jang hadu kato namar ba kam long shu ka bangila ban accept yang ni kia mati nin shu sia syak tangon bed nin ya syak attack kajing em gajung ni kam long shu kajing em ka bersengan om tang yang ni hindi bikon 50 tu ni ru ndon jing sengan shu Tengah ngas ngo bangi kumtinong sosnong ninyay long kajela kaba yele election badet election ni klet igi jing snow gijumi pat ninya cikmat banle igi kam di pangidon kam banle na kabanta kawai nam tatari jaj penril bat min serve you pat ma kumbangi ratmu kumbangi raya play kumbangi raya keren hagi election platforms macam-macam. Shim ya kakabu sya kalawe ka bakwat bakhya da ka baphiwan man pha pet batsha sumar haka de Shillong Heart Clinic ka badan Hanongram Hills Shillong phila ban chu phone ne pha message ban bu por yakin do ba Dr. Sinrang Batngen Wadri u Dr. Balapintbit haka ban sumar jingpang klong snam ka clinic ka play man ka sngi light no ha ka sngi ublay na do ka khatway baje min step ha do henry baje janmet